jingpule na kashidhi u Paulus bukhud sha ki Kristan ha Philippi klanong ka baar ka khot san hadu khatway ka akor le chung phi ka dei ben long kum ka jong u Chris lao uladon ka jinglong Blei shem da angnu than e ban pen i ba u yarangkat bat u Blei ben ban ula pen suda yarade da ka bashim ya ka jinglong brow balakha ha ka dur priyo ula pau kumu briu bat kumta ula pendret yarade da ka bakongu hadu ka jingyap halor ka dim pnaken da ka nie ka daw Blei ula kentiu yu u bat ula ai ha u ka kerteng ka bahalor ki kerteng baro kumta ka kerteng u Jisu ka khosiu baro kan dem khrop ka jong ki ba hapneng ka jong ki ba ha ka khendo bat ka jong ki ba hapo ka khendo pat man uthale unpla na ka benta ka burom u Blei ukpa bau Jisu Chris ulong u kenrat ka ktien jong u try ka sam shispa khatlai ka khod i wei hadu pra alleluia tu ya ro phi ku shakri u try tu ya ro ya ka kerteng u try kan long ka bala kirkhu ka kerteng u try nadu minta bat shi junam nadu ba mi kasni hadu ba ka sep an ya ro ya ka kerteng u try u long hakli ki jait ben riu baro ka burom jung u ka palat ya kibneng u ei u bakum u try u Blei jungi u bashong khet hajrong Henry u dem pen khmi ya kibneng bat ka khendo shapo ula ra ya ki ba kirdu na ka khendo bat u kentiu ya ki bado na ka thliu nyun ban pen shong ya ki bat ki khun sim u pa chungu ka gospel kat kum u Matthew bukhud ka nong ka baningkong ka khot khat pra hadu arphulai ka jingkha ya u Jisu Chris ka long kumne ka kmi jung u ka Maria ka laya ktien bat u Joseph Henry shwa bakin ye poi la shem pakala pun na umensim bukhud kumta u Joseph u tunga jungka bau long u pahong bat kwa ban thatrong yaka ulamot ban penlait no yaka jar Henry kat bau dang perkhat shapang kane o angel u try ula pau ha u ha ka jingpo sniu bat ula ong ko Joseph ko khun u daben wat khau en panshim tnga ya ka Maria na ba ita iba kala seng ilong na umensim bukhun kan kha u khun bat phin khot kerteng Jisu yu u namar un pen em yala ki pai na ki pop chungki kani baro kala jia ba an pen deb ya ka ba u try prala kren da unong yithu lupa ka thei so ti kan sapun khun bat kan sakha ya u khun bat an khot yu u Emmanuel ka bamon u Blei u don bat ni ka gospel chong u try